Ka Seng Jaintia Hills Truck Owners Association hynne ka janmiet ka la sangeh ïa ka jingïakhih jong ka pyrshah ïa ki karkhana khyndew bilat ba don ha Ri-lum Jaintia, hadien ba la don ka jingïasoi agreement ba ki karkhana kin pyntreikam noh ïa ki mat jingdawa ka seng. Ïa kane ka rai ka seng ka la shim ha ka jingïalang ba la pynlong hynne ka janmiet ha Takhniang Tuber, East Jaintia Hills, ba la don lang da bun ki dkhot. U President ka Jaintia Hills Truck Owners Association, u Nidamon Chullet, haba ai jingkren hadien ka jingïalang u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki paidbah kumjuh ïa ki dkhot ba ki la trei shitom ban ïatrei lang ha kane ka jingïakhih jong ka seng. Kumjuh ruh u la ai khublei ïa ka sorkar ba ka la shim khia na ka por sha ka por ban pynbeit ïa ki jingeh jong ki kum ki trai trok ha ka jingïadei bad ka kit ka bah nalor kiwei pat ki mat jingdawa. Shuh shuh u la ong ba dei lyngba ka jingpynmih hukum ka sorkar ha ka jingïadei bad ka dor bai kit ki trok trai jylla, kumta ki lah ban ïaid lynti ïa kane ka jingïakhih bad lah ruh ban ïakren pynbeit bad ki karkhana khyndew bilat. Kumta lyngba ka jingïasoi agreement jong ki hynne ka sngi, u kyrmen ba kin ym shah shukor shuh kumba jia ha ki por ba la dep ba ki karkhana ki shu kular barabor tang ha ka jingïakren hynrei ki khlem leh ei ei pat. U la ïathuh ba ki la rai ruh ban don ka jingïakynduh ba man la u bnai na ka bynta ban ïapynsngew ïa ka jingeh jong baroh arliang khnang ban lait na kano kano ka jingkulmar hapoh ka jylla. Kawa tip ki paidbah la dok ban 6 tarik ba sdang i ïong uni u bnai 12, da sdang i ka jingïakhih ïong i. Hynrei da man, da pynman ka leh, da poi ko ha ka jingbait haduh ne ka sngi ka jingïathuh ko da ïakhih ka strike ka ïong i. Ai leh ka jingïaroh ïa u paidbah u ïong i, ïa ki member ki ïong i u dei khreh shitom ki met bad mynsiem, u dei aiti lut ki, u ïakhreh lang sngi u sngiaw. Te ai leh ka jingkhublei ïa ka sorkar khamtam ba da him khia ko ha ka jingïathuh, da ïoh ko na ka por sha ka por ïa kine ki jingeh ïong i, da him khia ki u pynbeit smat smat ïa kine ka kynrum kynram ka ïong i, ïa kine ka kit ka bah ka ïong i, ïa kine ka jingdawa ka ïong i. Ai khublei ïa ka police department. Na ka liang ïong police department da em i katno por ki ha ine ha surok re, hynrei dei u burom ïa ki, ym em ka jingpynwit pynthut ha ka jingïathuh kane ka jingïakhih ïong i. Lai bait ko katkam u man haduh u man wan ka jingïaklam ka jingïapynbeit ki cement factory ïa na ka por sha ka por. Ai leh ka wa nyngkong ka u burom ïa u Ma Sniawbhalang Dhar ha ka jong ka por leh u man, ai por u dang man u transport minister u da pynïoh u ïa i kane ka order ka wa u ai i 7 tyngka shi kilometer. Da ai u ïa i 7 tyngka shi kilometer shi ton. Kane ka order, hynrei da ïai i u la luti ïa kane ka jingïakhih ka ïong i, da ïai u leh i klam pynbeit u ki cement factory. Te hynrei nin da ïa chong i pynbeit i u ki cement factory, u DC, u SP ïong ka East Jaintia, da ïa pynbeit i waroh kine bynta, ïa pynbeit i u leh i leh da agreement. U mynhoi de u chah chet i na ka por sha ka por ki cement factory, da kular leh ki cement factory, u treh lang i wa i na ka por sha ka por, u ïa share ki jingeh na ka por sha ka por. Lada mynkam te, hynrei i dang da buh i ka jingdawa ha ki, lada mynkam te ka seng dang kular ko ha jingïathuh u kane. I ne liang da ïong i ka Jaintia Hills Truck Owner Association, i da buh i ki ka jingkyrpad, u ïakhreh phi man na ka por, ïa u lait kumne kano kano ka jinghuri hura, ïa u lait kumne kano kano ka kulmar ha ine hapoh ka Meghalaya ïong i. Ka da buh i leh ka por buh i chem man u bnai. Da rai i leh ka strike wa nai ka sngi, ka toh declare ka, u ïang ine ka strike, da bynta ka jingïaklam i pynbeit ka agreement, da i pynbeit i ka dor ka mon, i pynbeit i ki kiri motor mo, mo ai refund ki i waroh ki bynta. Kano kam te, ka na leh, ai ka jingkhublei ïa ki cement factory leh, wa da ïakhreh lang ki. Dei u kyrpad na ki mynhoi dei u thok ki i u chet kylla ki i kam ini por i u da dep bo hynrei u sngewsih ong bo mynta ong ki khreh kam ki ka da hynrei bo mynstep ki wi bo man noh ki ki wa thok nei ba chah chah pynbeit ïa ki leh man nei ba lada man ko ku ngam te i ai thiah mylliñ i kini hynrei da kular ki da ka agreement to ka sorkar u him u pait ki kini lada ki to u him ko i action ki kini lada i u pakla da u him ka sorkar kini action da ki cement factory da u him ko kini action. Na ka liang ïong nga ai khublei ïa ki media ku di ïam bynta i man na ka por ini ka jing i